Tubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdob ying jongpi. Arngut ki Nongpang kila Khlad no haka arpusan Tarik ubna Ïaiong arajar arpuway hadin bakila Ïabit ia ka jingpang COVID khat kendai ia kini ki Arngut latip kerteng ia ka way kum ka kong saira tensong kabalasan pusau snem kerta kabadai ka nongsong snong jongkesnong darang dauki West Gentia Hills District kat ba ia ka way pat ka long kabi latip kerteng kum ka purnima lama kabalasau pusan snem kerta kabasyong basa hadong kamon nong mensong Shillong. Kat kum kajing ajing tip da Director of Health Services MI Dr. Amanwar ia ka kong saira la penkit Shillong Civil Hospital ha ka khat Tarik henrai kani ka long kemi kala Khlad no ha ka por shibaje ship home minute min step kat ba ia ka purnima lama ka bala penkit Bethany Hospital Shillong ha ka arpulai Tarik kala Khlad no ha ka por sau shiteng min step ia ka met jong kini ki Arngut la shimti no de ki nong trai ka Shillong Municipal Board Ashwaban pendep ia ka jingle niam ka bakhat do ia ka met jong ka kong saira la penkit bait na Shillong Civil Hospital shaw lom jingtep ubadan hamarbang kat ba ia ka met jong ka kong purnima la penkit sya ka jaka thang breu ka badan ha jalu para